Kini kor komputer, kiba internet bador badar. Ni di hajan jongpi, hangne hadukan jongi. Han Nongpoh Town Shopping Complex, Harishan Enterprise, haka kamera kaba shispa iway. Refurbished laptop but desktop. Phun hau number. Pra iway layar not sau pra san sau. Lane pra lainyo arnyo sawar riunyo. Skills Meghalaya. Kalat sengkam ya kisamla. Northeast Institute of Professional Studies Bhoi. Habas kem kalaway kikun samla. Skemro gejala. Namarga jingwan jong ka ayom terkong. Banru ka ayom ka bagi nongrep ki penkrek bantung. Yang lagi jong ki marep mariang. Hagi lengka lum. Dag batang ya ki jaka ban penkrek ban rep ban riang. Henry gini ki Jingthang Khlaw. Ka ba Khlem da pikir bha ka Wanrah aru ya ki babun ki jingja. Bapur gading. Syeki wipat ki bynta. Omla aru ban len. Badon ki beriu ki bakwa bantang dusman. Khlem da don ke kam ke jam, lane Khlem da perkhat ye ke Jingduh jong kamariang. Bad la ru ban kedau, ban ngapor sekapor ke juja ke jingja ke pasngsi. Ucerman jong Bhoi Tourism Environment and Development Forum, uba plilat tiuso, haba keren halor kene kaman. Ula penpau ye ke jingso kya bagi pajba hat kedlen ki penlong ye ke Jingthang Khlaw, kum ke jingi lekai. Bad Khlem perkhat ye ke mariang, kamtam ye ki telong umdi, ke jingyap jong ki sim ki do, bad ki merat ki mereng, ki besyong basa hagi Khlaw ki betam. Ulabu ya ke Kyntu sya barok ki pajba bakin sim ye ke Kyntu kum ke jingpen kan mau ban bu da ki adong sya barok ke nong snong ban nom dei ban ya Thangkhlaw Khlem da don kam ngai khuble ki barok ki nong snong jong ka district bei ke jungi bat kum jo ko ri new trap kini kalau ko khubor ka bang kwa ban sngewbha na ka Bhoi Tourism and Environmental Development Forum belum kau ini kiseng kau pet kau ban Kyntu ikam jungok kai perthai bat kau ban yada ya kami mariang kajungi maruni ubnai sisau long ubnai ubejur leer bat long ubnai ubakibriu kiju lek bantang ki Khlaw batang ya ki lengkha ki jungki ni yimdon kanu no gajing ujor ha gitu batang ya lengkha dengi kwa ya gitu ki nong thang lengkha bakin fikir bakading kamde ban kelang lani kamde ban le syakui pat ke jaka ke ban kata ya ke mariang ke bakta Khlaw makani ke jing Khlaw long sya ke jing katret ke jing ma ya kani ke district ke jongi ba ya pok ke jelai bro ko wela ban ong namal ki brio ki la sya Thangkhlaw akore ke Khlaw bat aba Thangkhlaw ke jing terkhong kawan ni ke umbang diru ni du no ban yo na ka tolong ba ki tolong ru kir ngadot bro khoi bat om tang bunta wat kisim kido mau khatam ki merat dona Khlaw bon ki bangi miu isu ngi miu sngong shu na marwa ki Khlaw ki la sha thang lon bat ki merat ki yap lon bat om tang kum tang ngi iru ba uni benai na marwa ka jing terkhong jong ko ki brio ki julek sekiwa ki rai ki jar ki rai ki bom ki lek pan peniap dushmon ye ki do ki bodon po ki tingi kerpa ya phi ki pai ba nong song ki ba ye ba phin sngewbha ban pengor bam di ban sya ban ailan ye ki nong mon Thangkhlaw lani ki nong penjot ya kamariang hakum kini ki benai bamta namar ladangi penjot menta kan nong kajingma la syai la sisngi ya kan ni kejela ka bi ke jungi namar ka saterkhong baterkhong watang ko umbam umdir ngi numyo om ta bumta kali er ka khoi ru ngi sadu ban tan bat ban peniar nasi namar bumta ngi kerpat ye phi na kaliang ka forum ke jungi ba phin pengor lem kum ki nong snong ki rang ba snong ki seng samla snong ban ai ke jingi trelang ha ka ban Kyntu ye ki nong snong ba kim dei ban thang pathar lani ban penjot ya kami mariang ka jungi tai long message na kaliang ka jungi khumle sibun Rainbow of Sound Music Academy kepada Hangkashnong Maubri Bhoi District, a music school kepada Jupelong, Shisian Shutiau Halitil Flower Higher Secondary School Maubri. Hakasngi sajan adu upabaje main step adu saubaje janmin. Kepada yang sumpai pi barok ki kena ki mandadu nyau senam cheneng ya ki samla ya piru barok yulong kemi long kapa ki bakwa banyo el jingi kai jingnang syapang ke music. Hakane ke music school don keyboard ki jingi kai kum ki gitar, keyboard, duitara, ka bom, ka sing, ka drum, Indian vocal, western vocal but khasi vocal. Kane ke music school ke Jupanya ki street performance but ki concert aman law snam kum kadak ajing slore ki khna ki bawan puli hakani music school ti parlok baro wan nompat slam wan ban shem ka admission hakani music school Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phun singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hendru wei ar nyau lai